try to na cái jing thak ti cái jam cho try thì ni kong ngi ai ngu yu play nam ta ni ka pot ka pa ko dor po play la pan la ngi bengin yo ni ka pot hap deng cái jing bon kam re u play ula ai ngi kalat bengin yo ban shakri u bengin plat ka por yo u ha ka ni ka pedeng tayo te ngin ya beteng biang ngi ka jing shakri ka bangin la yo ban ya hikai na ka jing im jong Joseph te ngin phai lang ban nga man ta na ka ni ka Genesis ka nong ka pa sau pu ar ngi la det ban ya du wai ngi ya bet bet check ak tin ka jong play ban ayu ka tin ka jong play ka ong te kuman chupen kamau ba ki e baro ki ba Joseph ula det ban ya tho lu pa lang ba ka jing batai lang ba ka jing phos neo ko jong usiem pharo bat ngi i ba kala urlong kala wan shisha kata kasnem ka ba ba kala wan ru kata kasnem ka ba sneo bat balayat ho ba u Joseph ula lumlut ye kita ki keu kita ki e bar ko hadu umla shu ban nyeu ru te henre kala stang pat kani kan nem sneo ba kani kan nem sneo kam deira tang pori Egypt henre ki ba marjan ya kari Egypt ru kalakta lang kani kan nem sneo ban u Jacob ula ongkum no te u Jacob haba ula Yotep badan u keu hari Egypt u Jacob ula ong halaki coach rang balai ula ong balai pia pet khmat parlok hi bat ula ong haki ngal yo sneo badan u keu Egypt tu khilat hiar sheta batu the yangi nang ta bangin yo em bat bangin om yap no kumta ki himanu Joseph shi paungut kilai let hiar shagari Egypt ya kaban thiet keu henry u Jacob shimla pelai u Benjamin u para u Joseph ban let rengkat bat laki hemben namar ula ong ba yo onja ka basniu yo u te u Jacob ula pha yigini khon man let wa chingpa mali thiet keu sha po ri Egypt namar labna bahari Egypt don ka jingba pat hapdeng jong kanem sniu ru te agani kisngi ki bamanta la ya phai chaka bakin jaman siem te don bon ma ki priu ki mat ya kanem sniu ngam ong e kata kanem sniu kaba dei kumbalong hakapor jong Joseph kumni hakapor jong Jacob baki kerdu ya kabam na kabenta kemet hare mentakat shabanga phanga i ka yeng ka sem jong ki rumpe yeng kristan ki kurdu jingker khu ki don ka nem sniu kaba om don ka jing shong sok shong san ha ki long yeng ki long sem ki jong ki bat ka don shisha ka ta nem sniu ka ba jor pha bat kum ha ka ni ka por ne em kum ha ka ni ka por ki don bon pha ki breu ha ba ki yo sngo ba da let pha dwai sha uta u breu jong play sha ka ta ka breu jong play an so yo mat ka don ka jingker khu ka prothei pro ka wai ka yo ori ra nem sniu han rai don ki breu ki jong u play ki ba ha preng ka nem sniu kim don jing khu slai ai ru em kim kurdu jing suk ai ru em te ai ngin nom long te kita ki breu ki ba kurdu jing suk namar ki ba kurdu jing suk ki de kita ki breu ki ba maju pule ka tien ka jong u play haba ki pule ngala kelim tu kesngi doni wi kong i phone nga i ong nga kurdu jing suk te kong duai lem na ka jonga teng ong pise pule bol yo nga pule bhai ka tien ka jong play ren nga kurdu jing suk teng ong pule kumno i ong ngam chuklet ya ka shid khot chisngi ar khot chisngi nga pule ben te ong ren mentang apoi hospital nga kurdu jing suk ngam don jing suk nga pule bol nga duai yo nga duai bha teng ong menta phi hospital phira ne me ka bible yong em ngala klan ngok kumno phi ong ba ngapuli bhai ka ting ka jong blai phi pule tang shi khot ar khot philai thu khana phi pule bha ara phi bam jai ala de shi shamai ar shamai shi sngi phi kdang bat la menta ru phi don menta shapo hospital phi kham ra e ka bible long phi hun phi kdang yong o ngate ngala kan mau ba ya kitu ki khot ki banga jupule ngala lan dat rui ki teng ong andala poi ka ka por ka bang nim yo bible sho kala ya de ko wei henre habadang yo e ka bible kadon kami ngiban pule man la kasngi la da phin deben pule shajar sin ya ga jurungin pule habang idang don ka tin ka jong blai komba man la kasi bam shi bam ka ja
ladang ikan mau lendat ikan mau hite menen ngi shat jing ta ayu te ngi ikan mau em menen ngi bam jing ta ayu men miet ni bam ayu ngi ikan mau ba hi kata te hen re tang man shu ikan mau phi kedang se tingin om kedang re da le ru em ka jing ikan mau te balem ikan mau re menen mas ngi ikan mau oh menen klami shat jing bam re nama bangi pun kam lakan mau em melem kemau menen step oh menen step ni shat johor tum ngi bam kemau hi kan ada pelajing mul dan pelajing mul tem kemau hi ra ngi bam ayu meneru dan ngi bam ladang am pelajing mul wat ka bang aba men mit rung anum kemau shu te ngong ladap hi kan mau kum ta to yu thu nga ka ba men chi sngi phi puli phi la landat nem yong ngam la re ta ngong ha ba phim la puli ha ba na hon ha ba na kadang ngong puli ka bible shibun ba la phi la chanu ru ra ka bible wat chuklet nama la phila e chi sha yu blai ka bible phinam e phile cha hospital ne phile cha jinga shunu ka bible phinam e re phen ra ben phi ong banga puli bha han re phi ong phi kurdu jing sok han re phi khlam puli bha phi puli tang ita phi ong mala puli te balle bawan kan nam snew ha ki long yeng kristan na mal ba ki puli kimle ki don pat ba kim puli duai tang ha bamon bat da duai ru bon ma duai tang nam ta yala de nam ta ki wai pat kam duai bon na ka bantai yala de khndiat iki wai te han regi de duai bon iki wai khndiat yala de ni don kam maniar wai hadu bu su ukrai ber ko un pet lut chajinga ba onom yo jaka ha ka yeng ka sam ka jongi namar ki don ki long yeng ki long sam ki ba don ki snayap ki don ki su ki ba shong ha ki tu ki long yeng ki long sam bat ha pa kini ki breu ki bom itho yo blai ne em kini ki breu ki bom itho yo blai ki le sa ha ka tu ka yeng ka tu ka su ka juan kan thot bat itai ba tre kini ka yeng ka jongi yong mutu ka si yong ba hadu bangi hab ai jaka ya ka ban ya ka yeng shi jang klam panan kam shu re ngi la ai ka ban ya te kam ju pan thot shu han re ka ta ka de ka jing bakla kani ka jaka ka de kam de ka jaka shong ju kik sui ka de ka jaka shong jong a jong phi ka jaka shong ju kik sui ka de sha pateng khandai pateng nyamra kani ka de ka ba ublei ula ayangi te han rei la da phem pen long ki jing rai ro phem pen long ki jing rai jo ka par thai te uksu kam trai ka ki ka sem ka jong yu pen wit pen thot ken te ha ba uksu pen wit pen thok te ha nok ki phin yo ya ka jing so bar kan nam snew ka kala long ha yeng hasam na mar bale ba uta unong kur khu don te ha ka jing ka jong yi phi I ha ba don hu joseph ha pa kari ki jep kari ka ba mit ho yo blai han rei ka don ka jing kur khu bat ki breu ki bana jinga ki panai kata te kam dei yangi tang bangin le wat ki breu ki bala kur khu hare ka dei yangi bangin wat yo bleu balong nong kur khu ba kita ki breu ki bom pat I thu yo bleu kin wan wat yangi wan nam perkhat tang mangi ngam ong ngam pen ba phi wan wat yanga ngam be phi le wat ki breu ki jong bleu te han re na la diru ngi de ban don te ta kan nong rem ba ka yeng ka sem ka jongi kan nom kur do kpu bangin hab le wat shajingai ba kum kini ki para kum kini ki man jong joseph ki hab le wat shajingai mane wat ka jingkur khu te bon pa ki breu ki hab ne wat jingkur khu shajingai ba hare ka jing shisha ka jingkur khu ka don hayeng padon hayeng ban let chanu ban let ji seng shino kamlong ka bakla ba pen let phadwai kamlong ka bakla hanre la la phi shu pen kot e ka jing im jong phi tang ban shu shani hangi ki nong duai ru kata kamlong ka badai kemen ba phi wan ban yekendu enga han rengam kemen ba phin wan shi wan da kalanti ban ya tho phi kurdo jingsok han renga kwa ba la phi wan shi wan ban ya shem ban nga ba wan ban ya tho eki kam phla gi ba uble ule ngakwa phin wan shi wan ban yekendu enga ban ya tho ba phi man ta phi la I ba hayu trai man ta phim kurdo shu ka jingsok man ta phi la pa ho ka jingsok ka jinjar ka la phecha jinga kwa phin yai wan tang baum dei penwan ra e ke jing jinjar hare ka jing jinjar tang hisin arsin penwan ra habangi lai kit ngi lai ba ngala pen I ka lenti nga kwa ba pen wan mani thu no ki good news ngi don kam mani kendo para bangan mani sham para bangan mani kit ya ba ai kam ka jong trai ngi don kam hare om dei ba pen wan berengkat ka jingkit de ban brat no hau jisu te phikur do jing sok na balai don ka por ban ruai ro itra don ka por ban puli bible don ka por ban duai shibun nang pata kiwe dan ke porman keren baha tang man keren snew namar kata kerdo jing sok pat ngi I ba u joseph ulong ka dau cho jing khu ba ki breu na jingai ki wa di u wat ki bahing ki bahasam ki u kim tip bau de u bahing la jong para la jong khon la jong cho ka tip u bana na ka prathai
perthaikan benar sepang jong pi ki breu kin wan wat ai ba phin long kum ta wa nam long pi kita ki ba hab le wat ya nur ya no hare kat ta phila don ha ni ka ministry lang ba ka YouTube channel phila don ringkat bat nga markmat kum ni lakat tas nem wat ai shu ba ngin dang le wat jing kur khu shano shano hare ai kita ki bam itho yangi kin itho no bat onda ki le itho yangi pan kanam kut tang kan ta saki wei pat kinang wan sa shapi bat pedeng jong ka perthai ka badum kan long no ka jing shai ken kata kan kaba ublay kwa yangi bat kani ka tin ka chung ublay kani tho ba u Joseph shania shu ikini ki himman ki jong u bat u klem sha ashurate ya u Benjamin ban let lang namar ba kini ki la penjak klep ya u Joseph namar kata shania shu ikini ki khon mudur pila da ukpa la ban shania iki khon kata kamut ngi haban chak bahaya la de namar kata ai ngin long kita ki breu ki bala ban shania la ban shania ya ki khon jong u Joseph namar kata ukhlem sha shu ya u Benjamin man let bat ki yo jab yang ka ek basniu namar kata angin long kita ki breu ki ba ubleng ula ban shania angi ha ibaritam lada ula shania yangi ha ibaritam kamar ha bakraru unsa shania hare don bon ki breu manta kim la ban shania kinong tre ki le tre yin ju ki breu dal re ke por mi ralut ka jan ra ka nep to ka pisa ka ek henre arap hi i ka ser ka sa ka pisa pilan jong ki trayeng ki jong phi jong ki bahing ki bahasam ki jong phi shim pen ai bo bha wat ju kwa e ka bom dai ka jong la jong ai phin long ki bru ki bala ban shania lada philong ki bala ban shania uble unda kur khui phi hadu ba phin nam la ban modur phi khat ukpa umla shu ban shania ki khon te ya ki bru le sakum nu kan nama bakila le ek penseng si ula yo ida la ka jong mat bakiri ki khon ki bom la ban shania tingi hap long ki bala ban shania hak mat jong play ngi haban long ki ba shania hak mat ki briru ngi haban long ki bala ban shania de hang ta ken ba ka jing sok ru kan wan happy la pi long ki briru ki bala ban shania nam ka jing kur khu kala long lupa nga hak por bang nashon dukan da sa jing ba ma she tho hak ba sa jing ba nomor kata ngajula de bahar ma ba ki briru da ka basuk ki shania ya nga ti ang long ki briru ki bala ken ban shania kumta kita khun chin rang Israel ru kile wan man thiet kau hap deng kita kibale wan nabala long kata kan nam sneu hakri kanan ru de bat u Joseph u la long u nong sin shar halor kari Egypt bat u la long ma u ken u bade ha kibreu baro jong kata kari bat gi himmen jong ki kile wan bat kile ngon ya u Joseph ya lagi khmat ha do ka khandau u Joseph ulong unong sin shar hari nong way mudur pi balai namar badon u Jisu ladak lam u Jisu ngimla ban sin shar ya no ru bat kine kila yang ngo kumba u Joseph ula pos niu kala urlong bat u Joseph ula i ki hemmen bat ula itu e ki henre ula le jingai ya de bat ki bu ula kren e khar haki udo ong haki na AP1 kiru kila ya tho na kari kanan ya kaban thiet jing ba bat u Joseph ula itho ya laki hemman hanre ki kim shem la itho ya u bat u Joseph ula kan ma ki jing posteo ba ula posteo shapang jong ki bat ula ong haki phi long ki bla wan man sin tian ya kaban khmi na e kan la ki jing da kari phi la ya wan u Joseph ula kan mau ye e ka ba u blai ula pan pau hi jing pos niu ngani thu ye phi la dau blai ula pan pau ye phi ke e ka ba ba bat la da don ki ba bishni ye phi la da ki thu ye phi ban le sa kum no ru blai pan dap be kata phim dan kam te ban shep ting ye no ru na ma don ki ba shep ting em han ra ya ka ba blai ula thmu u blai un pan dap be kata ka de ke ji shisha kini ki hman ki jong u ki mut ban nam pen urlong ye ke e ke bu Joseph ula i pau ki mut ban nam pen urlong pa maki kin ngu ha u kata te ke bom la long kata ka jing perkhat jo ki u ki perkhat ban pedo jat sin ni u henry la mu man wen ye ke e ke ba u blai ula thmu ke e ke ba u blai ula pen pau wa ke e ke ba u blai ula bu la ban pendam ye kata dan bala manu ban pendam ye kata namar kata pi da wat ki lat ki lenti sakat no kat no ban penjat ya no ri ya no phenam la da u blai udan ha kalian ka jong pi u blai pen urlong ba ye kita ki e par khoit de namar kata la da ki bre ki bishni wat ju khuslai u blai ni le nangam ta ka jong ki
nakam ta ka jong phi phim dan kam man khuslai phi I badar mano no wishni duai nakam ta ka jong ki phim dan kam te ban khuslai bana o kini ki no wishni ki le ne nganam poishu sha ka thong kini ki no khang lat chidan bala ban khang lat la dau ble udan ha ka ya ka jong phi oi bala ba ni le bat phi kini ki la thu ka jing thu ban penyap no ya u han re ki klem la ki la thu ban nap pen urlong ki bar khoi han re la urlong kini ki la wan shisha bat ki la ngo shisha ha u Joseph bat u Joseph bat la ok no ba u Joseph u la kran khar kini han re u it ba ya la ki jong ki himmen bat ha ba u it u shule men le ban kran kum tu te tang ba kin nom I tho u shule men le ban kran kum to bat u long kini ki long ko ken rat han re ki chakri jong me ki le wan ban thiet jing bam ngi baro ngi long khon chan rang jo u we u brio bat u Joseph u shule men le ban ong ba phi la wan man sin tiat kum ta u pendik ken yaki te han re u pat u la ya tho hok kini ki la ya tho hok hang ni ki la sedang te hang ni ki la sedang ban kila kini ki brio ngas ngu ha bang puli kamut kila kala kamut te ha kapor ka u Jacob sha shu ya Benjamin ban lai bat ki ru ne ki don ka jingta namar ba ka ba ki la le kala don hi ka jingta ha ki ba kini ki brio ki la sedang ban kala kamut bat ha bala kala kamut kala penlong ban wan kani ka jing tunju bat la ong kumno bat la yat ho bat u Joseph u ong kani ka khot ka ba khat sanu ong dakan ni on sa tunju ya phi ki ba kat ba u u paro pen yo mi no nang ni landa wan u para khat do jong phi to pha no ya u wei na phi ban le chao yo para jong phi bat ya phi on sa khom khnang ba on pen shishai ka tin jo phi la ka don ka jing shisha happy lada don kat ba u paro philong kinong sintian te hangni yo ba kala long ka jing tunjo ka ba khrau ba kala long ka jing tunjo ka ba khrau no mar balai ha ba ulayat ho kini kilayat ho badang don sa u para jongki ha po yeng ba u Joseph ro da ka tahi ka tin ulak pha pan wan ya lam han ra ka jing thmu jong Joseph ka de tang bo u yo ya lau jong para ban ya shem biang ba lau jong pa ban pen I tho biang ya la de mat ki men ki jong u han re kan de kala de ka jing tunjo ka ba khrau ya kini bat kila don ni kata ka jing sngo khuslai hado kata bat la ong ba ula bo ha ka bendi ya baro lang hado lai sngi ba u Joseph ula ong haki ha ka balai sngi to phin le ya kani ba phin yo nga ting buram ya ublai te u ong no u ong ba u Joseph u nga ting buram ya ublai nama balai u Joseph u it ba yo ublai ba u it ru ikine ki para ya kini ki himman ki jong u ba kwa ba kita ki badan sha yeng u pa bat ki jingri bat u Benjamin ba kin chu ya sha thangan te dai namar kata u lo ong ba on I no ong kom no u ong to phin le ya kani ba phin yo nga ting buram yo try la phin long ki bri ki ba shisha to ai ba u we na ki para on khom ha ka bandi jong phi te ma phi to khe let pen ket no da u keu na ka banta ka nam sneo ka yeng jong phi bat ya u para khat do jong phi phin walam rengkat bat phi hanga kum ta on pen shisha ya ka tien jong phi ru pen yap ki te kilale kum ta bat kilaya ong par lok hi nila rem shaphang uta para jongi naba nila yo ka jinjin jar ka mensim jong u men ba ula kerpat yangi te mangi ngimshem la isen ya u na mar kata ken kalaja kani ka jinjin jar yangi phi kani ka benta ka bu Joseph u ong banga tieng burom yo ublay kat no ngote na pedeng jongi ngi tieng burom yo ublay ni don em ka ching ting burom yo play lada ngimpat da ban yar wai ngimpat da ban puli bible pi ting em bangin chule thia la kale thia kat nungut na pedeng ju pi thangan te ban pendep ya ka hok ka jong play nama don ki bom da salia ya ki kam jong ka prathai te pendep pe ka kam jong play te kwai at thia rup yang hi le tang dep kan nem ko kom ko to de ka jing bom ting hari ka jing ting yo ble em da sam thia ka do ka no pen e ben na si utrai no nga sam thia
hari ngapen ngaklam tiak ngasong hi mani balai ngasep ting buram yo balai ngam mentoy bangan le jeseng bangan le tiak hi mani ma balai bangan ting buram yo balai ngam nut ban to ka hak kas pa chun ngam nut ban le ban yi ginong tre ki chonga ngam nut ban le shilian ginong tre ki chonga balai bangan ting buram yo balai te kan nungut te na preng jongi bangi ting buram yo balai bangim nut ban le mata madai ya kam ko jong balai Joseph hang ni udon ya kata kajing shep ting buram ya ublay bat dai tang taru uye kini ki men ki jong u perkate yo ki yap yo kim yo kabam namar kata ulong bu no yo way ki let pen kit kini ki jimam ki ai pi la pidan ki men ki para ki jo pi bale banyi pi ki balat muan pen yap ru pi la im nang ta hatu pi kloin em te ban le bahai ki hatu pi idem te ki men ki para ki jo pi la ne pi idem ki bashu ni pi kloin em ban le bah ban perkat ka bah na ka ki bale sniu na bun sin wat ki bale bah dan por perkat ban le bah sai ki basniu le te ka ba e than Tere Joseph u perkat ban le bahai kita ki bala le sniu yu don ki bang afshar ruspanga kum ba phile inga kum ta sale han re kam dei re yangi ban apta phi phila le sniu ngi tingin le bahai phi ngin nam dei bangin siu kulyan ke bas da ka ba da ka bas sniu ka bas sniu ni ha ban siu da ka ba ya ka bas sniu pat kini ki le kran ki le ken mau ya ka ka ba ki la le pop yu Joseph kintet ba u Joseph han re ki ong ba kawan ja kini ki baro khoi de namar ka pop ki sngo tho te ki ba be te ka pop ka ki lale kadon kami ngiru bangin kela ka mod ha bangi le keno ka pop wat jumalan ni ban chuang sa ha ka ka pop han re sngo tho kini ru namar ba ki las dang ban kela ka mod ban las dang ban wan ka jing tunju yaki bat lo ong kum no de Ruben ula phai ktien yaki ulo ong ngam shem la ong happy habang ala kren wat laptop yo ne samla phim snap satya bat namar kata te hakmi on sapani ka snam jo u pi hang ne ba Ruben ne Ruben ukhlam dan bentare mandi u Joseph Ruben ukhlam dan bentare mandi u Joseph namar ba Ruben hakapor bu ulon pet yang ula shem ba khlam dan ro utmu bem plat im ne te henre hakatu kapor u Joseph ula shem bet ba lai don bentalang te lai don bentalang tang ba uklem krans niu tang ba habang puli ya ka story balei ba u Joseph u haban tip te ni jingja namar ba kanu ka pop ka ba phiklem le ne don makna manu ba tharai ro ka pau te to hok bahang ni layat ho la ongkom no bat kim shem la te ba u Joseph u yo sneu ya ki namar don unong patai tien ha pedeng joki kamod don te pas ngap siar ya ka ba ki kren bat lalat je thu ke chu Joseph te kamu Joseph hang ni ulah tip kan ba pleng Ruben don bentar te bandi u te kani ka pen I bala da phi hok ne ki don ki ba thrais new you phi nem ka nu ka bentar nem ha ka we ka si to ka hok ka pau te phi le ka ba ha ka ba ri nem u le ai nong ha ka ba pau na mar ba uthmui ka ba te ha ka to ka por klem pat pau te ka ta ka hok chu Ruben hare la long me kum ta em na mar ki don lut te gitu ki le ban le charai lang tu te si sen perkhat te kamut Ruben ru don menta te hare ukhlam don menta na mar ba ki bon phi ki jingri uwe ulanong le chato uwe chato sto ta ka por ba udang don chato ki la yele no kum ta ken komentar la ngi don hang ni ya sa lang makna san ngut ru ya ka jinya kren sop jong phi arngut nganam la ngi don ne lai ngut nrenganam te phi kren sop ayu boro si si nganam la ban tem te hare habaya don lang la syak no lang te hare ka hok pat ka pau ken wat lada ka shimpor hadu ka taru ka hok ka pau no mar ka tala da phiklam le ka nu ka pop nem ka badan menu ki batharai sniu ya phi lane ki ba pengat wat hadu bana poi hadu hajil ru ne hare ka hok ka pau pe te hang ni ru la pen pau ka hok chu Ruben hau Joseph na marba Ruben u klem don benta ru em te la ong te la phai no landat na ki ba ula yam ba ula wan phai pa sa shi sien cheki bat ula kren haki bat ula shimiu Simon naki ula pakum ya u hak mat jangki u Joseph u don ni ka dot not pa ite ki para u yam u pang ka mesim pa u yo I ki mena jo u ki mena jo namar kata la kun ta ka mesim jo u ka pat ka pedang bat u yam don ne ente na pedang jungi bangi hadu kata-kata kita ki isi yangi
ngi nemte ka kur ka chat ka kenjala jong lada kila le sniu makanaru ngi nemte ka bu Joseph uit ngi i bu Joseph uit bet ye kini ki para ka jong ka jing ka ka bakrau tam ha ka jing im jong ki bru namar ba mangi ki bru ru ngi lami na ka do nut ka jong ublay ula iet palat yang ngi ru ngi de ban long kita ki bru ki batap ka jing iet anda kum tahu Joseph ula khom ula hukum ban pendap iki berni ki jongki da ukau bat ban bu pat ya ki sbai jongki uwei halaka jongka berni ban ai iki jimbam ya ban bam halanti te kum tala le eki pi in em u Joseph ne em haba kini ki man ki la le sniu ne em u Joseph hara haba kini ki wan the jimbam ne em u klem shim pisa lada ublei ula kurku yang ngabat ya pi ne em kam dei yang ngi ba ngin shim pisa shi yang hisam kam dei te yang ngi ba ngin shim pisa shi yang hisam haba ngi ya de jing de ne ngi don ka spa ka phong ngi don ka jaka ka putana ma pa ngi la ru spa palate han re don ki bru ki ba hapdeng ka jing ru spa han re yo i ka para tang ka yeng ban shong ru don re ban penshna yeng ka ba ban ai tang sinong rem yeng ban penshna tang i yeng i bare ru ka ba han re hang ni ka pen i haba ngi biang ngi bet ni pa ho ni pa hai ngim dei te bangin khap nap ngi de ban ai ka lot pe hang ni ju sa bu klem shim pisa na ki ni u ai tu ki jing bam ngi na preng ju ngi la de ban ai ki ba yeng ki ba sam ki jong ngi na mar ba ngi la pa ho te ngi la shu te ban kam ngi la hap thap habang ru na ma bale ba la bun pala ka pisa la da ngi don hadu kata hatu ngi benut ne em ne ngi khap nap ne yeki bayi ba sam ki jongi ngi i ka do jong Joseph ulong ubas bun hadu kata bat ula thapyang ula pan biang ki khau ki e bro khoi ki keu ki e bro khoi bat na lor kata ru ule kumnu u klep shim re bat la ong kumnu bat kini onda kila ya plate ne em kila plate kini ki barni ban sa ajing ba mi kata bat kila yo i ba kita kis ba ki download bat lo ong kumno bat ulo ong ala ki para ikis ba jonga la iPad bat hakmi ki donru haka berni jonga onda kumta la telep no ika do no jongki bat kila kyo ki dari ong perlok hi ke ne ba uble ulale ini onda kini gila kelak muat nem kalawan ka jing tunjuk bat kini gila shapting te hare ka wing kwa ban ong i piwat ju shapting la pi klem laptop kini ki klem to te ni ke pisah kila thiet yêu kêu kila ai ka pisa u Joseph u la bu hang ni re kini kila shapting te ala menta ngajak kak siar phi khlam to dan manu batu le tha pla ju phi wanam shapting ha phi kham to te phi shapting na yo le ki keno dan mut penya da tha jil tha ka hok te ka dun te khma chung le phi ne ting la yo re kini ki shapting ngi de ban long ngi ba shlor shi sin ba phi kham le ya ka pop mat ya keno la keno ru julale hakmat ki bru phi da ban long ki bala ram re la da phi khlem ram hakmat jong uble kamper hari kini gile kyo haba ki khlem le pop kyo namar kata amen sim ya nga ba de phi bala ran khlem le pop ngim jure ban kyo re ki bon ma ki bru ki tengi ga jinyap ki tengi tau pnyo juma ki tengi ki bar kho re la phi skam ga jinget ba uble la phi em uble phi yap uble bala te penting dar day ben wan kata ka jing ro no ro ban wan ha no por jule le rama dan batep ya kasngi ba ka por da wan tok nyu jumai na mar wan ka ru mat wan ngim day ban shep ting ha bangi khamle te ga bas niu ban le tingin snu kyo re don gi brig bas ngu kyo tang shu bana ro por ki la kyo that kim te bri shu la da ngilong kum ta ka bang ngim pat skam ken kata ka jinga day ba uble la phi skam ka jinga day ba uble phi sngu thu ba phi bet ba uble phim dan ka man ki khuslai na ma uble udon be ha ka le ka jok phi kata ka de ka jing lo ka jo uble jungi ba unam e no yangi da le ru em ban kine gilai khuslai kata balai ke nya bangi mata ngi la kala ka mun han re balai te wan ja ko ne gila shifting hadu kata bat kile ya poi shu jokap ukpa jongki shakri kanan bat kile thu khana ha u baro kile ya poi shu bat kile ya thu e baro bat ulayat huru ba ki layat hu shapang u Benjamin bat bau Joseph ru ul ong la da pheng man lam riu Joseph kamot kin nam la shu ban yo i ya ka khmat jong Joseph
bat kila ya thu ru bagi kis bai ru kila don biang ha ta kapla ka jongki ujokop ula ngausi kani ka dekhat ka balai pun riu ulo ong bat ujokop ukpa joki ulo ong haki yanga pila pendok khon ujosa omdan sho ba usimon uru omdan sho bari Benjamin pat phimot ban shimno kini e baro kila yale persya yanga pi yang ne ba omdan sho te ka jingshania nama balai namar bala pensngau si ki por ki bala le da kini ki la thmu ban ta ban le bahanem la thmu ban le baha tang ba shani ashu tana mar kata na do ba phidang red hikai ki khun ki ti ki jong phi bat yala di hikai ba philong ki bru ki bala ban shania khnang ba onom don te ka jing arta ten klem shania ashu ye ki da mar ki la jule akum ta na mar kata menta onda ki thmu ka baha onda ki tho hak ru don banget chu kadan goi ki bru ba thak baha kajing thak ta ka priu kepala long ka basir khe hadu kata padahal kau kisni kalau wan dijing di haying jonga pada wan dijing di haying jonga tenga la thien tenga la ai ka pisa ba kala poi shayeng bat kala phone nga ong ka pisa ngala e hang tohi kam dan chure tengo em kam dan re tenga la ong ka priu ka thok ba ko ju thok ba ta mo te ka priu ka thok ka ju thok ba hi te hade na tu pa nga pur khu yeng na ngale ayuna tengah lap ka don shisha tak pisah tekap thok rete nama beli bala jumli ban thok nem dak kren hok ru long ngam nge chute na mangala lap basu thok bet te hak ta kasin ka kren ni ka bashisha ta badak kren ki bashisha ru ngam nge chu na mangala lap bun sin ba thok te na mar ta la da pi im ka ching im ka ba thok ka basukor nem onda pi lak ka mun ru nem ya pi ondang tharai kum tahi namar kata what you I la e jing thok e jing shukor what you I la e kono ka pap bakan rung hapi man penlong ik brio ban that man shania te henre angin long beki brio ki bala bangin shania anda kum ta uruben ule thu pa uruben ulo ong kum no ulo ong priap no wong priap no ki kon shin rang jonga baro ladang malam biang ukran da ka ba shlur uruben uwa priap no ki kon shin rang ki jonga ladang malam nama uni uruben ude ubri uba ningkong ru kwa hire bandon benta pat kito henry hilaya le ha kapor bomdon ru uruben bat mentaru ulo ong ngumta bat ulo ong onum yo le ukhon jonga rengkat pat phi naba uhaman jo ula yap no bat ula sa marwe la raja ka basneu ai ya u hakalenti ha ka pen let pen hiar ya unyo le jonga shaga jing tap ta ka jing ngausi o jokop sha shu re ban let nama bale la shu ban shania te wat ai te bangin long ka jing pen jare ki mi ki pa ki jongi man pen khuslai hado ba ki mi ki pa ki haban ker wat ka jing yap rute namar te teng ki mi ki pa ki la lom ver namar pen jar pala ki khon da pon le ki khon ki mi ki chat pe ki chai khon hare ai la da phidon chi phongot na khat ar ngot na san ngot na la da baro ki long ki pen jar hare ai ba phi pen long ba pen suk tai ki mi ki pa ngi nam long te ki pen jar ki pen slai ki mi ki pa ha ga por ba ki yo breu ki kwa ban yo khon hare da la yo khon pen jar ba ai te ngi be ngi long ki khon ki pen jar ki mi ki pa hare ai ngi long ki khon ki pen suk ki ba wan ra ka jing suk hayeng hasam tegin dang ya beteng shu pat sakane ka kala nong ka basa fulai ter tu beli ka jing suk unya bat kerpu ya ka khubor ka balengkon tungin ai ngoi ka tin tra